nga aingo U Blei sa sisin pat hagani ga Sngi badaga jingat ka baskem nga danget bagani ga jingikai ka mga donban hikai mentaga Sngi kan yarap shibon yaga jingim jongpi yaga jingim shimet yaga jingim jongpi yaga jingidei bat ka yeng gesem bat keleng kikam kijam kiba fitre fikta hadian ba ngalaya lentia gani ka jing shikri ngadan jing sngal thoro ba U Blei U hikai katu gani ki kiba kraw palat ya gani ka jingim ka jingi abangi em gani ka pertai dagani ka jingkren jonga mentaga Sngi nga kwa ngani share bat pi ya kawai ka nongrim ka bangala ay kerteng hang to Hato fikit ni fikit kle katakade ka jingkren ka banga kwa ngan kren agani ka par namar kadan ka jingi per ka ba kraw hapdeng ka jingkit bat apdeng ka jingkit kle lada pimla ban pinya per igini ki artli ki kintien ki bathap ya sriya magagtien ka si kapin klumar ya ka jingya lenti ka jofi ya ka jing embra away namar khambon sini ngasham badan shibon ba ki brio ki bamda sngaw tho ba ya gini ki kintien kadan ka jingya per ka ba kraw ngan ong biang ya gini ka ktien apdeng ka jingkit bar ka jingkit kle lada fi kle lang yaki baro ar pinpoy ga Jaka ka bam sngal tanat aga jingim nakataka daw ka jing sngal tho shai iya kani ka ktien kan pinlang yapi bapinyo rung siya ka jingim ka bakmen ka badan jingkyrkhu ka badan jingiday baru Blei ro tinggal da kerpat yapi ka basngap yang agani ka par ngan kham kren agarukom ka jingikai sugijay agani ka par nganum da kren stet lani kren halapalat ngakwa bangan hikai yapi bapin shai yagani ka kintien fi ngan pen fi naga Bible khambon mentaga Sngi kai ka jingiper apdeng ka jingkit bat kai ka jingiper apdeng ka jingkit kle ti hapo ini I por ibang abo mga namarngi bo tangapo 10 minit iya kani ka jingkren tingin niya late no siya kani ka baningkong kay ka jingkit fi ngan penshay fi ka jingkit kaday kabakya ka jingkit kaday sngapa kaba te mraw iya ka jingim jaw brio ka jingkit kaday kaba penwit yo tu brio ba umlang light loy sa sisin ngan ong biang ka jingkit kaday ka ba ban kya yo brio ka jingkit kaday ka ba te mraw yo brio ka jingkit kaday ka ba penwit ya ka jingya lenti ka jaw tu brio bat nga kwa ba pinashay ba gani namar lada fiyat agani ka jingim pidan ka jingkit finyo ka jingim jawfi kaday ka bam sngaw tanat kaday ka ba pimlang light load kaday ka jingim ka ba ongno ka ba shate mbraw ka ba ongno ka jingim ka bam kamen fi nginya pet ya ki jingkit ki ba kya kat kum na ka ktien ka jong Blei ngan pen pi ya gani ka par lesingan pudi ya fi ka wai ka lenang ka ba barbar ngila jukren bahaya ka tementag Sngi ngindi ya lech benia ya gani ka jingikai namar ngakwa nganyarap ya fi lyngba na gani ka jingkren jonga agani ka par tangin ya puli ya ka kitab Isaya kalanang ka basan pulai kani kadai ka kitab ka bakren syafang uji Yesus Kristus ba undawan siya gani ka pertay ka ba unle
Ti u Isaiah nda Ukraine gani ke kitab Isaiah kalau nang kebesan pulai. U angkum ni na do khat ke bedingkong. U u balanget ia ke jing pen bena jengi. Bat hanu lapen pau ia ke sankti ke jong trai. Baling apule gani syuai ke bangan peni fi ke jingkit. Ngakwa bapinio alangi ni ke Ktien ke bau Isaiah Ukraine. U te u banget ia kini ke jing pen bena jengi bat hanu lapen pau ia ke sankti ke jong trai. Fi ia kini ke bang kren mangamal ta ke singa shim nang ni. Bangan peni fi ke jingkit ke bekia ke bangidan. Ia ke bau Isaiah udan ke jing pen pau ke mu prophet bau ang u banget ia kini ke jing pen bena jengi. Nama la da finget Pio jing shai, pi sngaw to, kanya rap pi, bapintip ya ke jingkit. Kani kitab Isaiah, kalau ada itu lepas, ba undawan lu jisu unkit ini ke jingkit ke bekia juga jing mg. Dengan pudino ipi kanang manum slam naga kitab Isaiah, kalau nang kebesan pulai ke dekat kebesau, uang ini ke Ktien. Shisha ulaba ia ke jing kuslai jingi. Bat ulakit ia ki jing sngaw si jingi. Penban ngila nyau yu bala penmang bala syok do blei bat bala penjenjar. Fi kabaning kong ke jingkit kabakia yangi. Kadai ke jing kuslai. Ke jing kuslai kadai ke jingkit. Kabaar uang hangne ke jingkit kabakia kadai ke jing sngaw si. Fika jinx ngau si kadai kabaki brio kimla kiar. Kajing kuslairu kadai kabaki brio kimla setia ban pet naka. Ban ka Bible kaya tho ba undawan u Jisu ang hau Isaiah. Namar u Isaiah ukren lepa gani ke porguma sanspa nruspa snem shua ka jingwan jau Jesus Christ. Ula dep ya tho lepa ba unkit u Jisu ike jingkit ke bekia jingi. Tiga jingkit ke bekia jingi ke beningkong ke dege jingku slai ke baar ke dege jing skalsi. Tiga nom de kren ike tabaro abis skal to ke ike jingku slai ke ike jing skalsi. Pet ngini pulih syusyu uang ni dekat besan. Lapan mong yu ni namal ke jing ringkang jingi. Lapan luwet yu namal ke jing lek bom hok jingi. Ke jing penshitom ke jing suk jingi ke long halor jangu. Bat da ke jingam senam jangu. Lapan kia yangi. Kabalai ke jingkit kabangi ngikit. Lek si ngalak ong kani kedai ke jingkit. Kabahaduk mentag ke kia palat. Kita kedai ke jingpang jingkyrkhu. Ke jingpang ke jing shitom ke jingkit ke bakia palat yu brio. But u Isaiah ulai tho igne. Balapen mong yu namal ke jing ringkang jingi. Lapen luwet yu namal ke jing bom hok jingi. But da ke jingam snam jang ulapen kia ke jingpang jingi ke bamut bau Jisu. Uwan ban ba ke jingkit ke bekia ke beningkong ke jing kuslai ke baar ke jing snasi ke balai ke jingpang bagi jingpang ke jingkit ke bekia yu brio ngas ngau tho na pipang longkum no ngat ngadon ke donuat ke besngau sen ke brio ke be kynduh ke jingpang ke be aga yeng sam ke jingpang kadai ka bam sngal tenat ke jingpang kadai ke jingkit ke bekia lada ki khon ki pang ki kmek ki pa ki haban kit lada ulok upang kalok kan haban kit lada kalok kapang ulok haban kit lada ki kmek ki pa ki pang ki khon ki kti ki haban kit bat gumta ter bat ngani thoi pe ke jingpang kadai ke jingkit ka bekia palat ye ke preo bat ka Bible ke lada kren shai gene bau Jisu wan man kit ye ke jing kuslai wan man kit ke jing sngalsi wan man kit ke jing pang ngap kan pen isa gawai ngin puli na khat ke ban rio ngi paro kum kilang brat ngila sakma ngila paino wei shalagalenti tiu try ulabo halor jang khamot u blei ulabo halor jang Jisu ye ke jing bom hop jangi baro Hakikantian ke besyai
uji sukit yaga jingkit kaba kiatam. Kaba mdan ununu beliau palaban kit yaga jingkit. Bat kata jingkit kada jingkit no yaga pop jong aba jongpi. Ula ba yaki pop jongi haladehi. Uba yaga jingkhyslai. Uba yaga jing snosi. Uba yaga jing pang. Uba yaga pop jingi. Yaga jing tim jingi. But day na katagadaw, hagani ka por nga kwa ba, pinsngaw to ba, habang ay gani ka jingi kay. Nga dakwa ba pindasay. Baka jingkit ka ba kiyan ng kong gani ka jingkhyslai. Kabaar gani ka jing snosi. Kabalay gani ka jingpang. Kabasaw gani ka pop. Penyan peni vi gani ngala jukren berabor ngan peni biang gani sa jisian pat kadan ka wai ga jingkit ka bakia palat ya ki brio. Badi gani ka jingkit nga I bagi brio ki snotanat ban kit. Ngan si pudi vitang kendiat naga kikam ki apostol ngini pudi naga lanang ka bakhatsan naga dekat ka ba arpopra. To ngan pudi gani khnang ba pinsyay. Singap ngan pudi ka angkum ne. Kadakhat ka ba arpo prat jungle nang bakhatsan kam apostol. Naba kala ibit ya umensim khot bat yangi. Banam penkit halor jong pi ka jingkit ka ba kham kia nalor kini ki ru ki badan kam. Ka ikani ka jingya kran nang ni. Kani ka dai ka jingya kynduh lang jong apostol ki temen besan ki Nonglam ki rangba ki badana Jerusalem. Hadian ba ki apostol ki le yalap ya Ktien U Blei. Sige gentle but bagi gentle ki yo priang yo mensema khoy but ki yo ega jingkalaga bomut. Kadang ka jing apdeng jong ki banget ki balanget ki bedegi Jew tan rai but menta kala poi ke gospel sige gentle. Tikini ki banget ki badan ke balang agi jinglong Jew tan rai ki degi badang bat shiboni ke hukum ki degi badang le shiboni ki hukum ke jong Moses. But pindah puli na ke Bible hangne vilap ya kini ke way. Ba nda haba kani ke jingtray ke jong Blei ke let shiki balang gentle shiki banget gentle but abaki yo pediang men sema khot kadang ke jing teng kho angta badan na preng jong kini ke banget yo Jesus Christ tang bagi de Jew ki bakwa ban ong ye kini ke banget gentle ki balang mangaban mafi ba ngidei ban le ki hukum jong Moses. Bangi de ban share bangi de ban mau ban le gitu ki jingle baro ki baga ka hukum ke keren. But kadega ba kata ye kini ki banget gentle bakin le ki jingle jong ke kitab jong Moses. Nakataga down nda habaki a shong meeting at Jerusalem. Kishim na gani rai din Jingduwai jong apostol. Baki nuot ban thought na city ban pa gani city how Paul but Barnabas baki net pen shy gani balang gentle. Ban net pen shy gumno ki ong gani Ktien ngan puli biang khot bar fra nabakala ibet yauman sema khot bat yangi. Dapat si kata the shy kata mengekran. Kani kadai kaba sema khot but ki apostol ki badana Jerusalem aga balang ga benengkong ki de rai daga jing tip blei daga jing tip yo ga jingalam jo sema khot. Baki ong yaki banget gentle baki daipan numpen kit yaki ga jingkit kaba kya. Kejingkit ka ba kya? Balay ka kya? Namat kimlat di ban Sohthri U Blei ringkat bat ka hukum. Kimlat di ban Sohthri U Blei bat ka le yakitay ka jingle jong ka hukum ka ba Moses wai syagajat ban Israel. Ngasngaw lang nga badan ka brio ka bam sngaw to igani hadu menta bangi pen kle igani. Hangne
ni kita thot bakada ibet yo men sema khoi khamne ga rai breu gane khamne ga bathau breu gane kani ga bang kren men ta sngi khamne ga bang khwa manga kani ga dei ga bang nget bakada kabada ibet do men sema khoi ban pen shai shapi Sya singan ong biang ini Ktien da pediang ini Ktien kin mau manga mapi ke badanang ni gari si Jaintia kham kerpang ki bamdai ki ju ngi dai ki gentle ngim dai ki ju ngim dai ki Israel ngi dan laga jangka program baru play ki ju ki dan laga jangka program baru play kaba unsa pendap agani ke percaya do ke jingwan ke jauh nak kita dapat naya khle ye gentle but ye ju naya khle ye balang but ye Israel namar ngakwa fin klumar be pikani ke balang ke beningkong ni ke ong ni ke Ktien ndakila de tho ye ni ki de tho kom ne bakala ibet yo mense me khoi but ye ki apostle ban le ayu singa ba ke ong kom ne ban om penkit alor jong pi ke jingkit ke bakia nalor kini ke ke badan kam ba pin kindia no na ke baknya ke bele na snam na bakruai bat na baklim bat lada pi nakini lada pi sumar kendang ide de pin man bahakan kublai ki tho da city bele pin kwa ban at show da kawai pat na lor kani ga rai kani ga dai ga resolution ka rai ka bakin ja blai shiki balang gentle shangi menta Banginam day ban kit chui ke jingkit ke bakya. Nak tak down nang kren ke jingiaroh apa ke jingkit ber ke Kitkhlieh ngam la ya light nak ke jingkit ke bakya. Ke banding kong ke Jingiasyllok, ke ba ar ke Sohthri, ke ba lai ke jingpang, ke ba saw ke pop, bat ke san hang ni ke ngawan ra manga ke jingkit ke bakya ke dai ke hukum. Nakatagadaw na pipuli ka sitisi ki Galatia kala nang kabalay kasaongi gitu ki Ktien bau Jisu uwan si kani ka pertay sngap nganda puli kani ka Ktien uang kumni kala nang kabalay ka khat basipaw namarkat ki balang naga jingle ka hukum kilang ka jingtim kan ha ka jingtim ka bamot ka ba kya palat nakatagadaw ka Bible ka ang hangne sngap ngan puli kani ka Ktien khat lai ka ang kani ka Ktien ukris ula siuspa yangi naga jingtim ka hukum da kala penlang yung uga jingtim nam tajungi namala thot lang bala tim yo way baro busdien how ding knang baga jingkyrkhu ko jong Abraham mau kri Jesu kanyo wan hagi gentle hangapi bangin yo priang ye jingkular jong men sem daga jingai ngakwa fin aingu U Blei men ta Sngi piti bale ngai kreni ni ke namanga sngo palat U Blei Bo ayang iyo men sema khoi bangila ban sngo thu shai gane bangi mahap sho angani ke jingkit ke bakya bagata ke hukum ba menta lawan Jisu laba lut ye ke jingtim to ke hukum bat ngiyo priang iyo men sema khoi de ke jingai khnang ba ke jingkyrkhu ko jong Abraham au Chris Jisu kanyo ngan shanga shapi ke balang ke gentle Sngo ba ngada kirpaat na do ka donor ba ngakwa ba pinang ban sngo to ka iga jingkit ka jingkit ka de ka bam sngo tanan ngam kwa ngin shakri blade and kat ba ka jingkit namala na pikit pi bakla ngan sapai shaki eki ba yadai ba ka jingim jingi hari kini ki dai ki ba ngakwa ngan pen shai vi ya ka ni ka jingkit Fidi na katakadaw baliki apostol ki song kala ibit yo men sema khoi barengi banam penkit ig jingkit ka bakya lor jongpi ka kreni ka hukum na tadaw na walu Jisu aga gospel ka jong Matius kala nang ka bakhatway ka khat ka ba arbo pra u ong hini ki Ktien wan shanga pibaro ki ba tight bat ki bakya ka jingkit Tingan ay ka ba jatay defi. Wan siya nga, ong Jisu. Balay, u Jisu. Unsa yap ika ding fana. Unsa ba ika jing kuslay, ika jing sosi, ika jing pop, ika jing pang. Un ba ika jing tim ka hukum. But usa ong wan siya nga. Ngan ay ka ba jatay.
Ngakwa nganong ifi lada fi pen kle igani fi klem wan lut chu Jisu. Wali yung ngalap diang Jisu ngalak lamut yalap Jisu. Keren Jisu kat ba fi klem wan ba fi klem jat hai da do mentay Sngi. Ba fi ap kiri ke jingkit ke bakya. Nakatagadaw ngayang nang nebangan keren ifi gani ke jingikai mentay Sngi sngopa ada snapa. Nice ngap igani ke Ktien manong Mawlai kai bakla ngakwafin ngap ngapuli Bible ne em. Nice ngap ringkat baga jingmut kabala dan lupa manong ngin ngap ini kai kumno magin lap iga jing bakla na ile kumta. Ngap daka donut kabakwa banyo jingi kai Jowai. Dat depet ka don ne em naga Bible gani ga bang kren. Na makadon kampalat na gini Sngi bapinyo jing shy. Bapino mahap aga jingkit kabakya. Kala slam palat gapor bangi realize igani. Bangi dan ka jing Sohthri igani ki. Ni dan kaman shy no menta. What let yat shu agatay ka jing kya? Walit kwa kit iya kabaw jisula depken. Balay pikwa man kit iya kabaw triula kit. Dengan peni film nak Sngi ngapa? Kai ko Kitkhlieh. Fika Kitkhlieh kabang akwa ngan cukuran simple gani gapar. Ko Kitkhlieh kabaning kong kadai ngide bandan ko Kitkhlieh yala ka jong ka jingem. Ngide bandan ko Kitkhlieh iya kabama ngan cuong ne kadai bandan ko Kitkhlieh mo ka klem ko Kitkhlieh mlong ban Ri-Bhoi Blei. Fi gani pertai bentaga jat kan nero bagi beri kimdan Kitkhlieh. Kimdan Kitkhlieh ialah ka jong ka jingem ru kimdan Kitkhlieh. Kidan ki bam dan Kitkhlieh ialah ka jong ka yeng sem ialah ka lok lagi kemi ki kpai lagi kon ki kti ialah ki men ki para kimdan Kitkhlieh. Fi ki kimdan ka Kitkhlieh lesi ka kam ka cham ka bagi trai. Careless. Kimdan ke Kitkhlieh ngan bu omne wadi ke kam Ktien U Blei ya ke imlang salang de snong tau ngi de bandai ke briu ke badan ke Kitkhlieh fi ke Kitkhlieh ka penlong ngi bangini o ke Jingiasyllok no Blei u briu u balong careless u bam dan Kitkhlieh unumyo Jingiasyllok na ke briu unumyo Jingiasyllok no Blei. Fika Kitkhlieh ke responsibility ketika jinglang kabak kenjaman sim ketika jinglang ke quality lani ketika jinglang babha kabak way po way briu de bandan khamtam lele ke bala syakri shisha yo Blei. Fide binan Kitkhlieh la ke jong ke jing embide binan ke Kitkhlieh ke jede jong pi balu Blei fide binan ke Kitkhlieh ke yeng ke sam. Ring kwa ngan supen syai fi kendiat hagani gapar baka Kitkhlieh bat ke jingkit kadang ke per ka bakrau tangan pen fi hagajing dai baka jingem lajang fitep ngan syuang fi ngi dai bandan Kitkhlieh yala dia tama ke Kitkhlieh yala dia ngap angan pen fi gane pimla kit pat yala dia Kitkhlieh ila dia kadai bapilih bah ka Paham ke di ke yat ke yang ka mau ke Jingiaroh jampi berblai kadai ke badai kata pide pinan Kitkhlieh kata hari pimla kit ila dia ha persang rasa dala dia ila dia da fila ha persang sim ki kti jampi berarti ra ki kejat jampi ra ila dia sejrong pin kelan bai entanu priu bala ban ra dala dia ila dia namar kit dala dia ialah dia. Tegadaw dan kebriwa persang kit ialah dia. Kat sebelah kit bet ialah dia. Fi hangta pinsa Sohthri ia ke jingkyrkhu jong ke Kitkhlieh. Ngakwak ngan peni fi ka baar ngani ke pari ke yeng ke sam. Fi la da fimnang ia ke ni finyo I pinjen jar. Ngalayo I ke priya ke jinjar haba kim nang man pia ia kani ke Ktien Kitkhlieh bat jingkit. Larang kran ke yeng ke sam ngayo I ngan kran bena ke besai. Fikiran ki kime ki kpa ki beran ki khon ki bayat klumar. Ki kime ki kpa ka long natural bakindan bay ke Kitkhlieh lagi jong ki khon. Pi deiru ban Kitkhlieh. Hare pim de ban kit iki.
Desgap ay kata. Pi agapor badang kaya ki. Pila pun ki, pila kaya ki. Pila ay bam, pila pensum penhe pensan. Pila ay ke school ke jingpuli ke babiang, pila seneng la pani. Pila yalam ki ke lenti ke badai. Namar bakimpat la haladi, fidan ke jingkit. Pihaban kit katuan ni. Henry hadian bagi lapai syaga jing sngot ho. Fi hap ban nang ban bread i ke jingkit jang fi syagi kon. Bagi day ban nang ban Kitkhlieh la de. Ki day ban dan ke jingkit ke ba ngan ong ni. Ki day ban sngot ho ialah ke jang ke jingkit. Mdai sama fi ban kit. Habang ong takamut babinum penbiang kabam kadi ngam keren ni kata ngan penifi kani ganuksa. Figi dan ki kime ki kapagi bakwa bagi kon jang ki habakila ngop bagi eke bagi kwa bagi kela. Ki kwa ki kon makin kongo. Figi kit ado bala palat iki kon. Kit iki kon ado bakin dayok zero. File ayu pi ngan ongom ni. Kai kadao ba pikwa man yo khon yok ti. Hato ba mdai bagi khon kini rap lang man kit iki jingkit ke bakia. Hendrai la da fiki kime pa pikit sa iki khon. Kit bet kat shaka balet. Shijing tray rukit, ayeng rukit, abatia man made kit. Kit sa iki jingiaseng kit, but nang setia ban bread iki tu jingkit. Ngan ong bet ye fia gani gapang ngam la kit iladi ngam la kit iki kon kabangadan gade tang Kitkhlieh. Kitkhlieh gade bangan pinbiang ki gabam gadi ngan pinbiang ki na dong sedang la nangala kat bagi dang dei ki baha pa ka yeng bat ngan itu fi kabasa nang ta gade ngan kit iki ngan IT ki ho try ngadan Kitkhlieh fitip ke Kitkhlieh la dong ka yeng sem gade gumno gade ga baning kong gade bapin ai ga jingikai ga badai no akum tu au blai naikit gade bapin ai ki iya ke ban dua ki malang step na kam tagi khon no pila bread ke jingkit jo au blai waju kit cho ngakren chai kita ke jingkit kan paklai fi dan ki keme ki pagi paket sa ki khon kim ju dan jingman balai pin kit iya ki bam dai cho ban kit balai pin ba iya ka ba pim la ban ba dai ban dan Kitkhlieh napi kwa ban dan Kitkhlieh le tangawe ka kam dua ki e ho blai naikit namala na fikit u blai yo ban tray agi khon jawi u khon sarang auria urang kanuksa ka ba krawingi u kpa ba upan ni ka ba ban ai ya ka ba u khon u tip ka dei hop ba jong ba upan ai Now meet na yang perserwa ukremlet wat. Nama lakit yo. Un kitcheno. Lakit. Uye yo yak. Tama devan pendik penjar yang habaulami udevan mi. Ula shimi tu spotlight. Tama dei tu kapan pisama lang Sngi. Menta ngayo kaba ikime kapaga dei to kaba kikit sa malang Sngi. Ukhon sarang auria ulet shikari ka bajangay. Penserwair ke spa ukpau ibet ndebo isi udan ke Kitkhlieh lau jong kon tambau kwa e ubaun kela pingi ngem yo bagian kela lamangem ju kim ju no teban kikime kikpa ho blai fi inda fila usong Jaka ka bakordet kasawan ke jingkla ka bomot ndawan ukpau dan Kitkhlieh ulai kedob yu priang yu uyo biang double ege ege bola penserwa nama balai mentau lawan ubrio ubadan ke Kitkhlieh fiteng teng film ailat ki khon begin grow begin sun kim dan Kitkhlieh bat pisu kit sa ala de fin poi ke jingem ga ba ke kamu blai waju kit palan nakata kadao nga pen fi ga ni ga par ba pen snow tho ege ni ga wai kum gi brio ngi de ban nang ban duai
Kena pulih kisah Paul ke Filipino nang besau. Kena khat bandeu awat kuslai ke ru wali kuslai wali kit. Habang wat kuslai ke mau wat kit. Ada ke Jingduwai ke jing aingo tapi pentip ke jing pan jo pi jo blai. Fi kata ke jing Kitkhlieh ke bangidan. Kin mau ke ni ke bang kran ni kam dei bangin bread iki kon rai ngidei ban bat iki ban IT bandan ke jing Kitkhlieh da ke bangi IT ki au blai. Fi ke jing sengap angan pen fi ke jing Kitkhlieh ke beshisha ke dei ke beningkong ke dei ke Jingduwai. Ke jing Kitkhlieh ke beshisha ke bangidan ke dei ke jing shania jengi au blai. Lapi pulih ke sam ke balai pinyo ke dekat balai kong shania au try. Shonga ke Ri-Bhoi ke jing shisha. IT ke lenti au try. Un pelong ika. Naik kit ala dia. Shania au blai. Fi ke jing Kitkhlieh ke beshisha ke beningkong ke dei ke jing nang ban duai ban IT la ke yeng sem yaki aka baro au blai. But naik kit ala dia. Balai pihak ban duai dei bapilet bread ke jing kit jong fi au try. Petra soang bread ke Jingiasyllok jong fi au try. Un sumar sukher jupang jong fi. But dei nak terdaun na pipet ke jing Kitkhlieh ke dei ke jing shania lut au blai. Kapalai ke jing Kitkhlieh ke badai ke dei bapindan ke jingai ke scam au blai. Pipulin ke kita probab nang Mawlai dekat besan ke orang no. Ngai how try dalaga donut bara. Wale shania laga jong ke jing shampang. Na shania ke clear jong. Pi hang ta fin se snot ho igene ba kene ke bang kren ke dei ke badan kam. Bagi dei bandan ke jing Duai larangi Kitkhlieh ngidei banang man duai. Larangi dan ke jing Kitkhlieh ia kiai ngidei banang man shania au blai. Balang dan ke jing Kitkhlieh ngidei banang bandan ke jingai. Fi katakan penpoi fi ke Jaka ke bapin sngot nat baniat agane ke jing baru blai. Balai dan ke brebo ang ning ala Sohthri u Blei ru adu bentarung khamlait ni ke jingkit. Fi ba sa. Balai pim shim ke tu ko bikit man ong try shim nganum kit shumanga. Ngan si duai malang Sngi ngadan jing Kitkhlieh ngam laban bread ngan duai tamangan ba ngan pen kemen ni dia ho try ngan bread ngan le jingiaseng ngan shikri bed uju shong yeng manong ni ngan duai adu bau blai di jubab dengan saya keman uli le kom ta nang ban bread ngasai peni berbori gini fi iba kejing mo kejing sengap ngan shipeni fi baka jingkit ketu ia ke jing suk ia ke jingkeman ketu ia ke jing nget ketu ia ke jingkat jingkia ketu lut ia ke jingkyrkhu baro terkadang ngam kwa fin kit haba udan u Blei bakit ngasat pen i fi sapule mapina ke gospel ke jong Marcus kul nang ke bakandai sapule mapina du khat sau ter pin sayo i ngala jukran bon sin kedai ke wena gelenang ki banga syayo jingkyrkhu namar ba nganum la ban kren lut igane namar nga bu ini por tangkat ni dengan syit hu ifi ke gelenang ke bakandai jong Marcus ke khat na do khat sao ba don we kupa u ba ket sayo khona ke jan it jo u ba pang ba ring ba seiter tho ulit paduai ke senran ulit chimdawai keleng and uklemio jubab wat kisenran gila duai uklemio jubab but ngani tu in the one show jisu u jisu kliu ong ye ke a p aside u mi unu briu ba lo kon u kit yu kon u it kon palat u ong yo jisu ngapa duai unu kon jonga hagi senran jamen regi klemla u jisu ong aga pateng benriu ke bamdan jingai sakat no ngalong lembat pi skap au jisu ong no uang yunukpa walam yo kon jame shanga ngasit stunat palat ikata Ktien try nga aingo yo Blei ikata Ktien ki kon jingi kilong ka jingyo kanti jong try ang salaman na sam ga bashis par bunya ur khat balai
balai pilit kit mapia bagi dairu ki jong ke jingiok anti ke jong blai uniu kpa ndau ong kumta wan su jisu rengkat bat ke donut ke balwet u jisu ang nganum tre duai yo nu khon jame lada me ba mame hadu mentangi klem yo jubab de bangi ba bet kidi drugs kidi kiat kile ki kam ke bam day ye per jingmot bat kalok pet wan shiyang ba bet pigi kime ki kpa fi fila da fi ba sa jisu num duai unum le kamba u ong yu kpa walam yu khon jame shanga yu ikintin ai shua yu tu ba me ba berwa sigata me ba mamengan duai kumno ngan le kamba ngawan sini yu protect ngakwangan ba ege jingkit ke jame ya ka ba memla ban ba ai no but u jisu ang walam ai tu khon jame shanga but ngasai snongo yu blai ge jingja mau ni kpa ge sien ge baning kong Mawlai na ge jan it jang u yu khon o ba crow but why shu jisu na ai shu jisu pinda puli nang ni jisu do wai ge jingai Ola na mela ban ngai ke bro gilong bala ito bangai baru nu kupau ya mo ang ku try rap yu jingbam ngai janga but people in the Bible u jisu u duai be itu kiksoy baru tu khonu khia u ai how jisu yo khon u ba crow u jisu u pen pai u khon u ba khia balai namar u klem tre kit ulanang ban ai daga Kitkhlieh show Jesus Christ. Lada finang ya gani. Lada finang ya gani. Naked. Nama kadang ke jingkit ke bakia. Rung siya ke jing ai. Kadang ke jing jat hat ya ke jing ai. Rung siya ke jingmane ke jong try. Shillong U Blei. Blei pikit mapi. Kaman jasi ke ba ke ba Jaka ke ba snail. Kam himla di ban kuslai himla ban sngi. Himla di ban ba mafi. Ai U Blei. Duai malagi si bread au try, shania au Blei, nget au Blei, pentip show Blei. Finiona ikan ketabo Blei jingi onga ke kitab sam, kalanang kaban ribu pragan khat ke bakat kendai. Long bala kyrkhu U Blei jingi, uba ba ke jingkit jingi hala ke Sngi. Man la ke Sngi U Blei ba ke jingkit hendrai ngikit mangi teng le ngit ngau ru Blei ba bangi ong ani ngit ngikit lut ke kam U Blei kit lut pitep nam ngani thoi fe finum roi la de kit ye ke kam U Blei la de kit ma fiu Blei kit da ei nang klem kit ye ke kam U Blei ngai trailam ba U Blei ang pala si ki karin ke bening kong nang balai wang ngingi lang kinong ye trailam ke babad U Blei ngimikit ngisi trailam ukit U Blei ukit kli ma udan ke jingkit ulaman kit na mau de try but ngingi dan tang ke jingkit kli bagata dei bangin Jowai bangin shania U Blei but bangin nget lut how try amala ke jang ke jing shampang the file akumta I know like no ikita ka ba pikit I know how jisu mentag Sngi Shushania outrai, finu yu un penlongika. Tingin niya let lang niya, aingo yu try gani gupar. Nganget ngala kren kam kloy yu gani na marba. Ngadakwa palat bapin Sohthri yu gani. Na mga siyang iya nga perkat ngapet yu gibriyo yu mga yasalak. Ngaya kynduh daki spangut aga sitayaw. Nga perkat marway nga try. Kat kini ke jing kini ke brio bon preng jo ki kim Sohthri ki kit bet ala de pat duai tama kit bet one pat duai yang anda mi kit biang tek ka ta te la da fi kia pi kit jing kit na yo fila kio po ka kali tip like no itu ke jing kit jong fi ka kit ka kali pi itu ke jing kit wali kit sama pi ka ta ka de ke jing ngat ka ba dan show Blei U Blei naked yanoru sudah tangga Kitkhlieh duai aingo Blei Shillong U Blei ya ke jing ke command wat rung biang sego hukum ngakwa finia ke jing ai ya ke Balang free ke command finio ke jing roi kandan hangta tengin le lang ngini aingo yo try ko fa ke ni ke por de ke donut ke sngongo ngawan ra biang ini ke jing kai
haga bagi beriu ke besngap mendaga sengikin sengal to ia ke jingi perap dengan ke jingkit ke badan ke jingkit ke bekia but ke Kitkhlieh ke responsibility trying a Jowai a Blei bamenya rap ia kini ke beriu bagi nang manio I me a Blei bamedeu bakit ia jingkit jingi bana Blei makwa ingi bagi dai tangki beriu ki badan ke Kitkhlieh ia ki ia ke jingim but ngingat nginya daga ke jing shai but nginyo I bagi ni ke beriu ke besngap mendaga sengi habakin pentri kami gini kinyo ikloi ke jubab barkin sukin kemen habagi syakriya me trangi ailut shamega buram aga kertang gedong jisungi duai amen bat amen to blai kynduh fi ko blai shibon